Halo IP Baro, kani ke video menta ngin page benya ya kapun Samsung Galaxy F70 Pro 5G kabadang Xiaomi Shen. Kalong kebabiang neem katkum gijing kwa jonga bat jongpi. Kani ke phone gadon ya kedur keba internet kabadon ars pa gram kajing kia bat pra poinway kajing reben. Pat kadon ru ya kebesel kebastang. Hakaliang ke display kane ke phone gadon ke flat display ke bahe 0.9 inch full HD plus super AMOLED display bat chispa Hz ka refresh rate ka screen jong kane ke phone layeda ika da Gorilla Glass Victus Plus ka basyadin lashna da ka plastic polycarbonate kane ke display kalong ke babes ba ban page video kum ha ke YouTube bat ke ba smooth ba ban scroll ha kapor papi page social media kum ka Facebook bat ke Instagram. Hadin ke display ngin ya page pat ya ke kamera. Namar ba haba ngitit pun ngikwa ya ke kamera ka babes. Ngin page kani ke kamera jong kani ke phone kalong ka babes neem yanga bat ya pi. Kani ke phone kadon ka main kamera ka ba 100 megapixel bat OIS. Ka ultra wide kamera kalong 1 megapixel ka macro kalong R megapixel. Bat ke selfie kamera jong kani ke phone at R megapixel. Ka main kamera kala ban record 4K video ka 30 frame per second bat 1080 ka 30 frame per second na ka selfie kamera jong kani ke phone. Bot sa battery kani ke phone kadon ya battery bahe 2000 mAh bala banne baro sisngi bat ka support adu 1000 watt fast charging kani ke phone kadon ru ya ka bypass charging kamut nyila ban pendon kam ya ka direct ha ka power bachas bat kanam kta ya battery ha ka power bachas kani kalong ka babes ba ya gitu ki bale kai game bat kumjuru ya gitu ki ba pendon kam slam ya ki kam jongki ha ka phone. Next part processor kani ka phone kadon ya processor Snapdragon 6 Gen 3 chipset combine bat ka high speed LPDDR5X RAM bat ka UFS 3.1 storage. Bat ka benta bakat du jong kane ka phone kadai software. Kane ka phone kawan da Android 16 lembat ka Samsung One UI 8.5. Kadon ya Bluetooth 5.1 ka Wi-Fi 5 bat ka Samsung kan ai hadu nrusnem ka operating system upgrade bat nrusnem ka security patch update ya kane ka phone. Kane ka Samsung Galaxy F70 Pro 5G kadon artli kirong ka banong kong karong kadai ka Alpha Black bat ka baar kadai ka Aura Green. Bat nakaliang jonga ngakam internet ya karong Aura Green jong kane ka phone. Te lada pi ki bakwa bantit ya ki phone Samsung te kane ka wei ka bala bandai katkum ka jingkwa jong pi. Pila bantit ya kane ka phone ha ka yeu online Flipkart ha ka dor arpula jar kandai spa kandai pukundai ka badon chispa arpura GB ka storage bat 1000 GB RAM. Namar menta kadon ka Freedom Cell jong ka Flipkart pila banyo ya ka ha kane ka dor bat andala akut kane ka Freedom Cell jong ka Flipkart kane ka phone kan sakiu dor te lada pi don jingmut bantit ya kane ka phone pila bantit ya ka mentah kini ki dor jong kane ka phone ki bala bandai andala akut kane ka offer jong ka Flipkart bat mentah kane ka video kala poi syabakut ngin saya kendu biang ha ka next video te kumta kublai shibun nya pi ki ba page bat ki ba subscribe ya oneu channel